Aging lekai MLS jong ka West Conference ka Los Angeles Persia ka New England. Haba pai syakani ka jing lekai ka Los Angeles kalayo wan pen ki jar nengkong tang ha ka minute ka bakhat saw leng ba ka penalty balakan jat do buang ka bat ha ka kelamit sa isin do buang ka loyo yang ben tap ka gol ka ba ar nak benta ka Los Angeles. Kata ha ka minute ka bahan riu peu nyau. Bat ha ka minute ka ba pra peu lai utilman loyo ben tap ka gol ka balai jong ka Los Angeles. Bat shua ban kot ka jing lekai ka Los Angeles klayo ban tap ya ka gol ka basaw leng bau biup. Ha ka jing lekai under 20 AFC Asian Cup quarter final ka Iraq kalala ban pelim ya ka Iran dai wei lanot. Bat ya ka shigol jong ka Iraq layo ban tap shua ban kot ka jing lekai kata ha ka minit ka bakhandai peu plus iwei leng bau Ali Jasim. Agawai pat ka jing lekai apreng ka Uzbekistan Persia ka Australia. Agar ka jing lekai ha ka kala step omdon ki bala ban pengki jar badai ha ka kelamit kata ha ka minit ka bah nyau phu nyau lengbau Gabriel Popovic ka Australia ka layo ban pengki jar nengkong. Enrai tang hadin ar minit kata ha ka minit ka bah nyau phu khandai ka Uzbekistan ka layo ban siukuliang ya ka shigol jong ka Australia lengbau Abdurrahmatov. Badai ha ka penalty shootout ka Uzbekistan kalala ban pelim ya ka Australia dasan lasau. Hagwai pat ka jinglekai ka South Korea Persia ka China. Abo pai sya ka jinglekai ha ka kela step omdon ki bala ban penkhija badai ha ka kelamit kata ha ka minute ka basau peupra ka China kala yo shua ban ki jar nengkong lengbau mutelip Henry ha ka minute ka ban riu peu ar lengba ka penalty ka South Korea kala yo ban siukuliang ya ka shigol jong ka China bad hadu bukut ka khandai peu minute baro ar legitim kilane da mar shigol bad lahab ban ra syaka extra time ka balai peu minute badai ha ka minute ka ba shispa ka South Korea kala yo ban tap ya ka gol pentam lengbau song jingyang. Pada ha minit ka ba shispa san saisin ka South Korea kala yo biang ban tap ya ka gol ka balai lengba usok hung choi bat lengba kini ki lai gol ka South Korea kala la bat pelim ya ka China aga jingle kai quarter final agwai pat ka jingle kai ha prek ka Japan Persia ya ka Jordan aba pai sya ka jingle kai ha minit ka ba san peu sao ka Japan kala yo ban ki jar ningkong lengba usakomota bat ha minit ka ba nyau peu ka Japan kala yo ban tap ya ka gol ka ba ar lengba ukumata bat day leng bagini ki argol ka Japan kalala ban pelim ya ka Jordan da ar lanon. Aga jing lekai King Cup quarter final hapreng ka Al Hilal Persia ka Al Fateh. Aba pai sya ka jing lekai ka Al Hilal kalayo ban penki jar nengkong tang ha ka minit ka ba khat nyau leng ba ka penalty balakan jat dau kano. Henry ha ka minit ka ba ar nyau ka Al Fateh kalayo ban tap ya ka gol pen ya ka leng bau Al Buralkat. Pada ha kelamit ka Al Hilal kalayo biang ban tap ya ka gol pentam kata ha minit ka basau peu pra lengbau Michael. Pada ha minit ka ban riu pinyeu ka Al Hilal ka hapan yelek ka tang si peu ngut adin ka jingyo priang red card ubulaihi. Henry ha minit ka ba pra peu sau ka Al Hilal kalayo biang ban tap ya ka gol ka balai lengbau Igalo bat lengba gini ki lai gol ka Al Hilal kalayo ban rong sya ka semi final jong ka King Cup. Agawai pat ka jing lekai preng ka kenhun Cristiano Ronaldo ka Al Nassr Persia ya ka Abha. Aba pai sya ka jing lekai ka Al Nassr kala yo pat penki jar ningkong tangha ka khadwai second lengbau Sami Al Najai. Bat haga minit ka ba ar peway ka Al Nassr kala yo biang ban tap ya gol ka ba ar lengbau Abdullah Al Khaibari bat shua ban kut ka kela step kata ka minit ka ba sau peusan plus lai Cristiano Ronaldo le yo priang ya ka yellow card ban ningkong Saudi Arabia aga kela mit ka Al Nassr kala yo biang ban tap ya ka gol ka balai lengbau Muhammad Maran. Henry ha minit ka ban riu pe khandai ka Abha kala yo ban tap ya ka gol ka baningkong ha ka jing lekai lengbau Adam. Ada bukut ka jing lekai ka Al Nassr kalala ban pelim da laila ka wet kala yo ban rong sya ka semi final jong ka King Cup.